nongkong ngi angu yo ble ba la ai ku kni kapor ba ngala ban shakri u dang ba social media ba ngai ku ble roi phik palok pesnga bat pe ekni khubor na tin ku jong ble ta shwa bangin pule na ka bible tungin pandemic le jong jing duai kokpa jong ba blen kumning ba na khamar jong me kule shban tra ba mela ai ngi kapor khang laban yosne na tin jong me to aba mun se ba kho jong me rai dar kalem ba ngi khang ba ke ek ba yosne long ku jing ka kho ka jing im jong ni se ban ma bi ni jing duai ka ta me ju sunga pan ni bro amen man preng kena kepol kade hatung je korpan em yo blai pon pelai yang ini kijung e ba kijung tunjuk bang syam kijung im kijong e aja kijung tunjuk ki don kijung tunjuk ki bawan no syaitan ba kijung tunjuk ki bawan no blai henry hang nang ini pe na kijung tunjuk ki bawan no syaitan ka bang la ban syam na ka bible na job like long de khat ba prosau hado aphendro kiten ki bang kum ne naba kijung o jonga ka wan habangam par bamja balathe no kijung kar ho jonga kum ko naba kata ka banga shapteng ka jaya nga bat kata ka banga sno trem ka wan hanga ngam yo hun lamne ngam yo suk lamne ngam yo cha thai henry kijung sitam ka wan ujob ulong shakri ubahok ubakhoi bajana khma jong ble umjule kano ko besneu henry haba soitan uyo I ba ulong ubakhoi bajana ukwa ban pensoi ukhnang ba ujob untim lani unlendet yo ble henry kala kijing e bat kijing tunjo bat kijing sitam ku ban kijing im kujong u upelut ikpor jong uban banduai bat banshani ha uble nama utip ditang uble hi ubala ban pelai u nak ek ba ushem ha kijing im kujong u henry ha kijing im jong ikum ki breu ban sen ju ailat yala de ban sha ba kijing e bat kijing tunjo kin wan ha kijing im kujong e henry ngelende yo uble balai ngelende yo uble nama bangim shania ha u ba ula ban pelai yang ni nak kijing e bat kijing jegjar ki wan ha kijing im kujong e Duweni pai biang na ka Bible na ka Gospel jong Matthias kalau nong ka bakar Andrew ka dekor ka bar pesau ujisu uong lada unu uro uman ban wana den jonga ai ba unlen ya lade bat unra ila ka ding na bat unwan bot yanga hangni ki tendeng phna ka theoria kijing e kijing jinja kijing sitam bat kijing sha kran beng ujisu halor ka ding phna ka no sha kijing e kijing sitam kijing sha kran beng nak benta ki pop jongi bat pisan ran kijong u haba ki thmom man le ya lab man phlai kitin kijong uki haban mat shibon kijing e kijing jinjar ban wan kijing im kijong ki bar hakini ki sibam ta la dak breu ki i tho bat priang ni kitin kijong blai ya kijing shisha na kitin kijong blai ki haban mat shibon kijing e kijing jinjar kijing im kijong ki henre kishani ata ho blai namar ublai hi ubla ban phlai yani na ki ek bang shema kijing im kijong em nama kata tungin ailat yala de ban shani ha ublai nama de tang ma uhi ubla ban phlai ya kijing ek bawan ha kijing im kijong to ai bangin long kum ujob ubashania bo pelut ikpo jong ubanduai wala kijing ek ki wan ha kijing im kijong to ai bakini ki hinde bakhandiat uble un kur kho yangi amen